Trai Jisu Khrist. Ka jingpule mynta ka sngi kynthup ïa ngi iwei pa iwei ban long kiba plie lad ïa U Trai ban treikam ha ka jingim jong ngi. Ïohsngew na ka gospel, U Jisu u la leit sha Nasareth ha ka shnong la jong, hynrei ki briew ki don la ha la ki jong ki daw ban kyntait ïa u. Don kiba ong, ngi baroh ngi tip shaphang ka ïing ka sem jong u, ïa ka jingïadei jong u baroh. Kane ka long kaba ïadei bad ka jingïadei met, jingïadei met bad nangno u mih mano ba la kha. Lada ngi peit ngi lah ban ïohsngew ruh ba ki ong ba une u dei u khun jong ka Maria. Ha katkum ka dustur jong ki Jiw, kim ju ong kumne, ki ong u khun jong kyrteng u pa. Hynrei hangne ki la kren khnang khnang ban kren tad burom ïa U Jisu ban ong ba une u dei u khun jong ka Maria, kaba mut ki la don ki khana hapdeng jong ki ba U Jisu um don u pa. Bad ki lehse ki la kren sniew shaphang U Jisu, namar kim tip shai bha shaphang ka jinglong jong u pa jong u. Namar ki la tip lypa kaei kaba la jia ha U Jisu, la pun khun shuwa ba ki la ïashong lang. Te lehse haba ki kren kumne, ki la mut ban kren tad burom ïa U Jisu, bad ki ong une u dei illegitimate son. Kaba mut ki kren beiñ ïa U Jisu. Kaba mut ym don kano kano ka jingïeit ïa U Jisu haba ki ong une u long u khun jong ka Maria. Ym dei kumba burom ma ngi, ma ki la kren, hynrei ki la kren khnang khnang ba ki kwah ban kren tad burom Jisu. Nangta ki la kren ba une u dei Nasareth, u dei Nasareth, ki kren shaphang ka imlang sahlang. Ki ong ha kane ka imlang sahlang ym lah mih shuh ïa ka jingbha ei ei. Namar ngim khmih lynti kano kano ka jingbha kan mih. To ki don tang ar jait ki jingsngewthuh halor U Jisu, kawei halor ka jingïadei jong U Jisu bad ki hynmen ki para bad ka Maria. Nangta ki la kren ruh imlang sahlang bad ka kam kaba u bat. Bunsien ka kam kaba u bat u long u khun mistri dih. Kane ka long ruh kawei pat ka bynta kaba ki kren tad burom ïa u. Namar ki ong, namar ba u dei u khun mistri dih, namar ba u long uba treh kata ka kam, um don hok satia ban leh kano kano ka kam ba la hapdeng jong ngi. Um don hok satia ban ong ba u long u khun U Blei. Te ki la kyntait baroh kine ki lad kaba U Jisu u pyni ha ngi, ka lad ka lynti ban ïohmad ïa ka jingkyrkhu. Te ki la khang sdak ïa kita ki lad ki lynti, ngi lah ban ong ka tyllong jingaiei kaba ki dei ban ïoh pdiang, ki la khang, kaba mut kim don lad shuh ban ïoh pdiang kano kano ka jingkyrkhu. Kane ruh ka pyni shai ka daw ba kim don satia ka jingngeit ha U Jisu. Ka ktien U Blei ka ong, namar U Jisu u la treh katto katne tylli ki kam phylla bad u la leit noh nangto. Don ruh katto katne ngut ki briew ba don jingngeit, hynrei la jan long baroh ki long ki briew kibym ngeit ha U Jisu. Haba ka jingngeit kam treikam, ka kam phylla ruh kam lah ban treikam. Lada ngim don jingngeit, lada ngi leit duwai shano shano ruh, ngin ym ïoh jingkoit jingkhiah namar ngim don jingngeit. Ka kam phylla ka shong barabor katkum ka jingngeit jong ki briew kiba pan ïa ka jingkyrkhu. Lada ngim don jingngeit, ngin ym lah ban ïoh pdiang ïa ka kam phylla, nangta ngim lah ban kren duna ïa ka bor jong U Blei. Ka bor U Blei ka don barabor. Hynrei ka jingngeit jong ngi kam pat roi haduh katta katta ban ïoh pdiang ïa kata ka bor jong U Blei. Na ka bynta kane ngim lah ban ong ba U Blei um don. Ngim lah ban kyntait ïa ka jingdon jong U Blei. Ngi dei ban kynnoh ïalade shimet, ngam don ka jingngeit ha uta U Blei uba don ka bor ban pynkoit ïa nga ban leh kam phylla ha ka jingim. Teng teng don ki briew ki pyrshang ban duwai katto katne por, lada khlem jia ei ei ki ong kam myntoi shuh ban duwai, imat U Blei um don shuh ha ka jingim jong ngi ha kane ka por. Kata ka dei ka jingbieit jong kita ki briew kiba ong kumne. Namar U Blei u long uba don bor, bad U Blei un ai ha ki Ha ki briew ba don ka jingngeit bad kiba duwai ha ka jingngeit, ba kita ki briew kin ïoh pdiang ka jingaiei ka jingkyrkhu. Ngi ïohi ïa kane ha bun ki jingim jong ki briew kiba don jingngeit, kiba ym don jingngeit, kiba don jingngeit ki ïoh pdiang jingkyrkhu, kiba ym don jingngeit kiba im ha kajuh ne ki hiar arsut, namar ka jingngeit jong ki ka tlot palat, ka pynlong ïa ki ruh ban kynran dien. Bad te ynda ha ka jingim jong ngi katkum ka jinghikai mynta ka sngi na ka shithi sha ki Hebru ngi ïohsngew, U Blei u sneng tyngeh bad u sympat tyngeh ïa ki briew ba kin dup lah ban jan bad u. Hangne ruh ngi lah ban ïohi don bun sien ha ka jingim jong ki briew kim sngewtynnad ban shah sneng. Don ki khynnah ha ïing jong ngi ki bym sngewtynnad shah sneng da ki kmie ki kpa. Don ruh ki khynnah skul ki bym sngewtynnad ban shah sneng. Ki kwah ban im katba mon. Lada sneng mano mano kim sngewtynnad. Lada ailad palat ki kmen palat. Ha kane ka juk kaba mynta kam dam lei lei ki khynnah skul ne ki khun ha ïing ki kam sngewtynnad ïa ki kmie ki kpa kiba ailad palat. Lada don ki kmie ki kpa ki kam pyrking, ki sdang ban khñium, ki sdang ban dom bitar, ki sdang ban kynran dien, ki sdang ban jaituh ha ka jingim baroh kawei. Hangne U Jisu u ong lyngba ka ktien, uno ïano un kam kyrkhu ki long ki briew ba la shah sneng bad shah sympat. Mynta ngi tip ka aiñ jong ka sorkar baroh ka khang ïa ngi ban sympat ïa ki khun jong ngi ne ki khynnah skul. Namar kane ka la pynsniew palat ruh kawei ka liang ïa ka jinglong ïa ka akor jong ki khynnah baroh ngi tip. Bad hangne ka ktien U Blei ka ong, mano ban ïoh ka jingkyrkhu, mano ban roi ha ka jinglong bad ka jingakar jong ki, ki long ki briew ba la shah sympat. Bad U Jisu u ong lyngba kane ka ktien, lyngba ka jingthoh bakhuid, ba ka jingsneng bad ka jingsympat ka long ka jingmyntoi ïa ki briew ban ïakynduh bad ïamad U Blei. Teng teng haba wan kano kano ka jingeh bad ka jingjynjar ha ka jingim jong ngi, ngi shait ïohi ki briew ki khñium, ki briew ki kylla ba tlot, ki briew ki sdang ban jaituh, ki briew sdang ban duh jingkyrmen, ki briew ki sdang ban duh jingngeit. Bad hangne ka ktien U Blei ka ong, ka jingshah shitom ka long ka lad ka lynti kaba ha kaba U Blei u wan kham kyrpang kham jan ha ka jingim jong ngi. Ka lyngba ka jingshah shitom U Blei u dang kren ha ngi, U Blei u dang pynkhuid ïa ngi, U Blei u dang kyntiew burom ïa ngi. Hynrei bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki salia. Bad ki ong ka jingshah shitom kam long ei, kam don kano kano ka bynta ha ka jingduwai jong ki. Baroh ki briew ki duwai ban laitluid na ka jingshitom jong ki. Baroh ki briew ki duwai ban laitluid na ka jingjynjar kaba ki don ha ka jingim jong ki. Teng teng U Blei u shah khnang khnang ïa ki jingshitom, ki jingjynjar, ïa ki jingpang, khnang ba ngin dup kynmaw ïa u, bad ngin dup ïamad ruh ïa ka jingkhuid na u. Ka dei ka rukom U Blei u pynkhuid ïa ngi teng teng, haba ngi don jingeh, haba ngi don jingjynjar, haba ngi don jingpang, haba ngi don jingshitom, haba ngi don jingduk. Hynrei bun ki briew kaba ki duna jingngeit ki leh kumba leh ïa ki paid Jiw ha Nasareth. Kim treh ban pdiang ïa U Trai uba wan ha ki ha kata ka dur. Lada U Jisu un jin da la wan sha ki ha ki kum ki khun jong u syiem ne ki khun jong ki riewspah, kin jin da la pdiang suk ïa u. Hynrei kim ïoh jingkyrkhu ei ei. Namar ki kheiñ ïa ki khun syiem ha kata ka dur, lehse ki kheiñ ïa ki khun bastad ha kata ka dur. Hynrei kin ym ïoh jingkyrkhu bad kin ym roi ha ka jingngeit. Bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi ruh ngi don ha ka kali jong ngi kawei ka jinglong ban pdiang ha ka jingkmen ïa kiba don burom ha ka pyrthei, bad kyntait ïa ki briew bym don burom ha ka imlang sahlang. Ngi kheiñ poh ïa ki briew bun sien. Bad lyngba kane ka gospel, bad lyngba kane ka shithi, ka ktien U Blei ka khot ka wer ïa ngi, to long ba kloi ban ïaid lyngba ka jingshitom na ka bynta ka burom jong U Blei. To long ba kloi ruh ban ïohi ïa ka jinglong U Blei ba shisha ha kiei kiei kiba rit, ha kiei kiei kiba jia ba rit ha ka jingim jong ngi. Lehse U Blei un kren ha ngi lyngba ki jingjia ba rit, ha ki dak ki shin kiba rit, kaba ngim ju kheiñ kordor haduh katta katta. U Blei bad U Jisu u lah ban kren ha ngi ha ki dak ki shin kiba rit ba ria, hangta ngin sa shem, ngin sa lap bad ngin ïohmad U Jisu. Ko hynmen ko para, ngin kylla long ki khun ba ïeit ïa U Jisu, ba ngin ym kylla long ki thied ba ktang kumba ngi ïohsngew na ka ktien U Blei. Ki bym treh ban pdiang ïa ka jingsympat, ki bym treh ban pdiang ïa ka jingshitom, ki bym treh ban pdiang ïa ka jingshah sneng na kiba halor, na ki kmie ki kpa, baroh ki kin kylla long ki thied ba ktang. Ïa ki thied ba ktang ki long kiba matang, ym don mano mano ba sngewtynnat ïa kata. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban ym pynlong ïa ngi kum ki thied ba ktang, hynrei ngin kylla long ki thied kiba thiang, ban long shisha ka akor, ban long shisha ka burom jong ka ïing ka sem, ban long shisha ka burom jong ka balang baroh kawei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba me wan sha ngi man ka khyllipmat ban sneng ïa ngi, ban sympat ïa ngi, ba ngin dup phai sha me, ba ngin dup roi ha ka jingngeit. Jisu, ha kane ka Ïukharist bakhuid, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba shim bynta na jngai bad na jan, ba kin dup lah ban roi ha ka jingngeit, ban ïoh pdiang ïa ka bor ba mih na ka kurim jong me na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, ba ngin dup lah ban kylla long ki thied ba thiang kumba long ma me, thied ba mih na ki tnat u Jesse. Kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.